She said la don weu nong rep. Uba man la katayo ujulet bandai ya ki johor ki jong u sha weu nong day dukan. But hakabalet payeng pat uthet u khao nau tau nong day dukan. But kumta kisnem kilayat day ya thet kumta weu day ya ka jong u but uthet pat ya ka jong wei. But wero kumjo ulale. Te hakawei kapor utau nong day dukan. Ulas dang bandok jingkermen bat artatin ya kita ke jor bat ke mar ya ki bau tau nong rep ulalai day shu te kumta utau nong day dukan ula perkhat halade bat ulaong onda haba unwan utou nong rep ngan thau ya kita ke jor jong u laki biang kilo ne em ya ki bau ula day hanga te kumta aku wei kesni utau nong rep kumpa ujule ulai day ya kita gimar ki jong u sha utau nong day dukan bat utau nong day dukan kumpa ula perkhat ula le ula shim ya kita kimar bat ula thau ya ki haka jing thau bat anda ula thau ya ki u shem ba kim shem biang kilo kita kimar jong utau nong rep kumta ula bitar bat ula ong ba parok kito kipor ki bangala the jor na me day yanga daka bambiang kilo may lala thok yanga tementang ngan ayame siya unang bishar te anda kila poy hau tau nong bishar utau nong day dukan ulong pait uneu briu barok sikata ngala theter na u ngala thet ya ki jhor jong u ude yanga daka bambiang kilo ka jingthau ka bambiang daka jingthau ka bathok tementang akwa ba pen sitam yu bat utau nong bishar ulong swa bangan bishar ya pi ngakwa ban sengap na une unong rep te utau nong rep ulo jubak bat ulaong pem ba ngade unong rep ubaduk bat ngam julek thok bat ngam jukwa ban le lam le bat ngaim da ka hok man ka sngi ke jingim jonga bat ro namar bangalong ubri ubaduk ngam la ban thet kita ke jing thau ki babiang henry kani ka we ngale ba man ka por bangade ban thet ya ukhaw na une unang day dukan da kataka jo hi ka jing thau nga thau ya kini ki mar jonga lada ka day ka ba shisha ne ka ba thok ka day ka jo ka jing thau ka baula thau yau khaw bangala the na u te kumta parlok phi i ha ka jing im jongi ya ka e ka bangile ya ki we kata hi ka ban wan phai pat shangi lada ngile bha ya ki we ka ba bha hi ka ban wan kala shangi lada ngile thok ya ki we ka jing thok kan wan kala shangi kalong kumba ong kudu start ngila ban penbe ya kibri tang bangim la ban penbe ya lade na mari ke ka bangila ikiwe kata ka ban wan kala shangi te ko blai shibon parlok ba phila snap ya kani ke jing thok khana lam kot angai scam ba philio ke jing hikai na kani ke jing thok khana let's go share kani ke video like bat subscribe ko blai shibon parlok nang imsuk imslam ngin kedok pat hakaway ka video